Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka brill nyotar. Ka Umar Raghuvanshi ka badai ka kami jong Raja Raghuvanshi bala sya penyap ha ka tengah jong u ka Sonam Raghuvanshi kalakan no baka Sonam haduk menta kampat pla satya bat kadang keren lam ler haki pulit ibat tokit halor ka jingyap jong Raja bat kumta ka dawai ka Sonam baka nya hok halor ka jing penyap jong ka yalau jong u tengah jong ka Sonam kat haduk menta ka syukren thok bat len halor ka te ka jingja kadai ban keren ya ka jing shisha bat kadai ban sya tokit haduk bakanda ya thu ya kadau babalik ka penyap ya Raja ong ka Umar Raghuvanshi ha ka ANI lai thu baka Umar Raghuvanshi kala yam pang nun ha baka ken mawe ka jingyap no jong ukhun jong ka bat kumta ka kali balai baka Sonam ka penyap ya ukhun jong kala bu ikani ka jing kali maka bat ki parlok jong ka bat ki tu ki badan hasnda jong ka ki dai ban sya tokit bania ka kalet ka ba ule ukhun jong bat ka dai ban penyap ya u kala bu ikani ka jing kali nganam suk satya haduk ban laya bru kat bangam pat yo sngow ya ka jubab ka basya na ka sentur jong ka Sonam ong syu ka kami jong Raja